ก็คุณเห็นยอดรับ National Awakening Movement ขนำหากขัดขันได้ตรึงนายลาร์kalau penlong dak jingaki shongklan mungor basis ngi kenti Hamadan Malki ban penbor ya sorkar jela bakadei ban penduk pendam no ya personal interview haka thongkam sorkar nak bentai ki group BC baddi habakren shakila pthai kubor working president ka khnam uba Thomas Pasa ulong lingba ka ni ka jingaki ni dawa jor nak sorkar jela bakadei ban penduk no ya personal interview nak bentai ki kam sorkar haki grade BCD kenang bakarukom tungkam tungjam haka jela kan long dakalenti ka bakhuit basuba bat ka balait na ka jingle shiliang nejit bahayeng ni ki badan jinga dei bat ki he ki han ngila dep ban tho labun sin sha ka sorkar jela halor ki jingsha ba ka sorkar pedeng bat ki arpulai teli ki jela kila pundu no ye ki personal interview na du usnam arjar kan riu bat ka jing thmu ka long na ka benta ka jingkhut ha ka thungkam thungjam bat da ka ba pentikna ba ka dei ban long bet kat kum ka jingla ulaong uba pasa ulaong bada ka ba wing no ye ki personal interview kan penslur ye ki nong kwa kam banya khun ha ki exam kam ba pher ulaong ru kumba ka long menta ki babun ki sngo ba watla ki long ki batbit ni ki bala nang la start kat no ru lada kim tip ya kalenti ne channel jong unu badan ha ka bor kin amyo kam ha ki tanat sorkar ba pher ka jing penya ya ka personal interview ka penlong ye ki brio shwa ban apply ye ki nu ki kam ban wat mano bala menyarap ye ki ban yo ye ki kam dei na kata ka daw bang sngo bala da ka sorkar jela ka kwa ban pentikna ye ka jing long khut ha ka rukom thongkam ka dei ban pedang sngo bha ban menjor ya ka jing dawa jong ka party dang shen ngilayo iru ya ka weina ki seng tremon sngo bha ka balya ki persya ya ka jing no bam sap ha ka MPSC namar kata don kam ban pen kut no ya ka bam sap da ka ba weng bat penduk pendam no ya ka personal interview namar kan long ka jing mentoy ka ba kraw ya ki pat ba ka jela ula benram sebentar ban beteng ban pensawa ya gani ka sur ka ba ka seng kala kren la parat cisna mentah ban penduk no ya ka personal interview mentah sini lawan hang ni ban pelong ya gani ka sit in demonstration pa ka jing tmuhi jong gani ka jing wan ka jong ya gani ka jaka kalong ban pensawa ya kene ka jing angnut jong babon balang ban jing trang jong ka seng ban penduk no ya kene ka personal interview habang ni thep ya kam nang betaka grup B grup C ban grup D hakitna sarkar ba pher thik kum sibenta kum balale daga sarkar India nadu arja khadrew kum balale daki arpulai tili ki jella hapo kari India tengi ka jing thmuhi ka dei ba ninrat dingkhong in penduk no yang ni ka jing thungkam bian ka jing thungkam lembaga pisa ka jing thungkam lembaga itu ya kilong he long han ka jing thungkam lembaga jing itu ya kilong mikman teladang ile kumta le se ki khun samla ki jongi kinyo ka chikrmen haba mi ki kam sarkar kinyo mensi man penkhre kinyo mensi man pule kinyo mensi man be ya ka jing nang jing start kumba kalong mentahi ki babon ni ki bi khna samla ki jongi ki paiba kalawan ko to ka jing snyo wala da start sakanu ka noru lada penkhre sakanu ka noru lada ngim itu lani ladam don kita kilong he kilong han ki banirap yangi lese nginum yo ka kam ka practice menta ka long ba lamba ki kani ka personal interview ka jing yo lat ban thep kam daga ba itu kilong he long han ka pelong ni ki kemi ki pai kun samla ki jongi paswa ban apply kam la iwat chwa manu bala banirap ta kani ka de ke bususi ka ba nakali ang jongi ngi thrang yang nut ba ka sarkar jela ka jongi lada kadon kata ka jing thrang ka jing angnut bakan wan ka jing khoi jing suba habang ithap kam sarkar kariban pediang ye kini ka jing dawa ju seng khrang ba kumbala jia kini ki khindia tayo bal adab lamba ka jing simkhia ka wen ki seng balang ira i ka jing jersi ju MPSC deban rat sundan ni kini ki jing e baro ladang ila ban penduk ya kini personal interview kan long ka ba mentoy sibut ne